Kwai ka Trok ka bakit ko kabawan na ki Samthiah Hills kabatmu manlait syaki benta ka bernihan kala lait banrat ya Kwai ka Dukan di Kwai di secret ka badon harut surok ba hamar bapoi haki benta ka senong Umryngksai Ribhoi district kani ka jingja kala jahne ka step ngap jong ka artarek rempang arazar arpsau kat kum ka khubor balayo alum la suba ba utei unyongnya jong ka tei ka Trok ula syo Samthiah bha ka ba umla shu ban kedai laki khmat na ka jing Samthiah bat umla shu ban te la kam ya ka kali ka ba unya bat kala penlong ban lej ban rat bai bai ya ka tei ka Dukan lai thu ka ba don bok ka long ba utrai Dukan u badang yo thya lingai hapo ka tei ka Dukan ru u klem yo sngo ai ru em halor ka tei ka jing syarat ya ka Dukan ka jong u bat dei tat onda ula kendit thya usatip ya ka tei ka jing ja kalong ka badon bok ba utei utrai Dukan u badang yo thya lingai hapo ka tei ka Dukan ula lait salit na ka jing mensau ni na ka jing ja ka bas ngausi ya ka jing em jong u